Hello, my dear friend. Bây giờ tinga nget ba phi don hakamet ka ba chat ka ba klein ba blay jong ka jiksuk don kat lam phi but hado kini gisngi ka ba mentaru but kini gisngi ki bedang wan ba gisngi ki bedang ya nang ni skmat ru par khoi nga kermen ya phi kum ka yeng ka sem but ya ki parlok ki prajor para marjan marpar ki paro hi ki badan hakane kari kasi ka ba jongi mo ki para do ki para sam singi paro khlam rakha khlam da jer ka teng shu yanu yunuru ngasu ai ngakit bokit riang lem na kapenta ka jong pilang paro iwi pa iwi mo ngam dei than ka ta ka kintin kit bok le si opyong banga ngadon ka ta ka mensia mangala ban ngan ai jingkar ku pi rei ngasu kit bokit riang na kalyang ka jonga ba pinang bet pinang biang hala ka jong ki kam ba pi tre bi kita ba pinang ya yo ru ya kamet ka basat ka baklan kumju ru ka yeng ka sam ti tang ini hi kintiam jonga ibanga sus kwa ban ong pi ti khublai sia jarngu bat khublai sia jarngu ya kituki parlok ki baju kershan ru yang na kapor sakapor mo iba khamtam kituki komen ki baju ai mensiam yang let's see kalong ru ka jing sngau tenat mo nomor ba ngam syam ladon ki paralok ki ba komen ha ka YouTube channel ki jonga bakin don kita ki ba ben ki ba ayu mo andre doni tang ki ba doni katu gane ki ba pen let's say ki ba pen syai ya kai ka ba nga sungtu bakla kum ka jingkran ki jonga let's say kum ki heading ki jonga ki ba nga ai ki ba nga upload te andre nga so banai ku play biang pi paralok sa sisian pan haswa bangan batai syapang ka jingcha ka baja hakane ka jingem ka menta te ngam de brio baong pi bang ba de brio batip banang bastan ke kentien ka banga kren baro phini pedang lut kata kam de kata kam la arban long ya ka ba to sim ya ka basni to brand te ring de tang brio te ngim pala banong ba 100% ka ba ngakren le si kala de ka ba biang andre ka don hiru ka ba ngi mo ngi duna ha ka jingem ha ka jingya lenti kum brio ke sesian pada nga sngo bangan nyetho ya pi ki parlok ki ba ye ki ba jantam e ba nga mo te nga su sngo ban ong pi ba haba pi pe lani pi snap hakane ka jing im hakane ka juk ba mata nga ba dang phai shadyang shamon shani shate shathi shawa sharum shaneng mo te khamtam hakini ki social media post ki ba mata le pinu i ba kata kacing im kacing long kacing man kam yahap shu karkum kata kacing im brio ma lesi lakum kata kacing sngau brio re kala long no kum kata kacing im kabang isu im lemu leman abang imi na kimau na kidieng ngi khrami shu na email lane na ukpa te ngi sngau kabang im kata kacing im kabalong im thermur hado kata ho ngarung ade we brio na kiwe mo ha kajing im kajing duna kajing long brio kajongi ngi mat kum ki brio omba manga bakaran hang niru ade brio bala piang plan re ngarung ade we brio badeng mat bon kajing duna ha kajing im ha kajing ya lenti tangba mo andre kum ki brio hi ya kai ka ba ngile ya kai ka ba bakla andre kajing itu khana kentien sniu kin ya kin safriang keleng sau dong jong ne bari bat kene ka jela ka bai jongi re ya ka ka ba uble umam ya ki pop ki jonga shimit la ya ka pop ka jong phi lang we ki ba phi sham le se hala ka jong ka jiksham tang uble bate umam kham ha ban ya ka ba ki brio ki ya thu khana te ngaskwa ba dong phi parlok habangi phai hakini ki social media mentang apa kang inga bami satang kita ki cingya mai ki cingya tim ki cing bami asum tu cing mud andre nga ong kawe nga skwa banong pe nga te ngam support you know ngam ben you know ru andre nga skwa ban sukren tang ba tang skwa ban kren ho pila ban ong nga ru banga ngaru nga kren tang bangan penkiu ya kaneka YouTube channel jonga si tangbangan he ni tanga po ki social media andre ma binga mo te ki le se phila ban shem nga ru kum haki parlok driver kini kita ipar khoi nga mentang fi ngi dei kum ngi bat hakmat kum kinong yalam jongka ki MTTA all kasimi khalaya te kat nong pusmutu ki para driver jongi mo kam tam para khasi khara ngidon sha kata kam siam bangin yarap bat kam siam sno slairu ya ka ka bakla ka dei ka bakla ya ka ba ka dei ka ba ya ka basniu ka dei ka basniu kubang ong pi la da ka dei ka ba
ha tashim pediang la da kadai ka basni bread kanum dan jing kata inu ru ndre ka jing kren bat ka jing ngak entang au pi kani ka jing kren labla le simo utliet uba pikren ka ktien ka bangi kren kadai ka bayo henry la da ngimnang bat bangin kren ka penmong ru yang i we te kum ta nga sukwa bangan kerpat na phi we ki perlok ba chantam ban nga ba mo klam da kan tho ini no henry nga sukwa ban ong ba mano ru ba kan tho ya ki we le si mo wala da mangar le si hakano ko por don ko por ba maklang ngam la ban ong ba kuma ong phi 100% ngam dei ru brio ba byang te le si nga don kata kam si ban kan tho ini no henry ladangan kan tho ini no ru ngadon kam bangan da wat bangan da pet ba bangan da persyang bangan da wat kata karkom ko ba janai ba khnang ba uthli jonga unlait ban betut ban keren ni ki ba bakla second ring lande second road ban kaban snow si pan ya kam siam jong philang we kaburom jungi kalong kaburom ya buriu kan le choblei te nga sngo ban ai khlei phi biang sa sien we ki parlok ki ba ki jonga nga skwa ban ong phi ba hakalo no kom ko fitrei da kam siam mo fitrei da kam siam da ka jing kambang ong kuma phina ju iru ki social media ba fer ba ka jing ke ka bakor tam ha ka jing em te henrei nga ong phi wat nom pen sung thu bakla wat nom yalam bakla ya ka jing wat ai ba ka jing shania kan to no na ka jing na ka dur ka balului ke jong phi le si na ka dur ka balului ke jonga ba kata ka jing ba ka jing syukur kan to no nangi te kumta haba fikran hakino gino ki social media phi don kam ba phin le entertainment ba phin kamai mo ba phin kamai ngan song no ba phin la kamai ba phin sei la ki jong ki sap ha kini ki social media kuma Facebook ha kini ki YouTube channel Instagram ngam ju ben ni no phi don la ka jong ka sap phi phin i la ka jong ka sap ko phong ju phi ba ya kata kalti ko ba bat ka kor ko buram ko jong phi tang kata hi kam dan ni rei ba ngin kan tho kami kane ka jing kran ka jing ya kan tho ka jing ya shurut ka po ki social media teng ban pe la ishar khai na mar balai long kum ta mo ka jing ya berngem ngan ong phi u ba bahai unya la kalti ko ba bat un shem ha wat num sngap ya gitu ki ba komen lamwir ki ba keren lapla si ki ba penkesan tangela dir la ban ong no mon mar ba ha ka jing long brio te don hi udon uba bah udon uba sniu mo ngimla ban ong 100% ru ki brio jungi ki ba bah sudah ki ba piang sudah ki ba sentu jingmut adu kata ndre em ki ding don nipat ki ba dang lesi ki ba mo ki ba sentu bakla te kumya kita ki cek brio ngim der ban pensngap ban ngim dei hiru ban peni kono ka jinglong ki ba sniu jungi nomor bale lada nishim yela de bang ide ki brio ki ba ni snow to biang ya kata ka jing duna jung ki wei to wat nam thau ya ki ba bakla wat nam thau ya ki ba berngam ki ba ben ki ba kno ki ba kan tho le si mo ka jing ben ong phi kano ka jing sniu ka ba phen sedang kalong ka basuk rei ban pen bah na kata ka jing sniu kalong ka ba hadu kata te kumta nga shukwa ban yathulam yi phi ban yasamlam yi phi ya kan ka jingkran ka jonga ma plada mangaru nga kar bakla yi phi nga shukwa ban ong tang kan ka kentian ka jonga mo lesi yo don kan no ka bangala keren siapa pala lesi to ma bi nga pediang sung ba ya ka ba lesi na ka liang jong phi ki parlok ru phi ju komen yang na ka por ba kumta ka nem thei nrei nga ngam ju don re kan no ka banga ngandom na ka benta ka jong phi nrei nga ru nga snutnat ya ka ba phi ajing mot lesi kadon ka ba anak kaliang junga ngaduna kumburiu dengan khamsai ha kajing mut kajing perkan henrei no skua ban ong phi parlong ba klet no ya kajing ben kajing pet khmat ye kiwe ai ba kiwe ki kiwe kin le ya ka kajing so thu ka ba ki don ha kam siam la jong te ka ba kam siam jong kidan lai ba kin pinja buram ya ka yeng ya ka sem mo lai ba kin pinja buram ngoi phi kimat le kono ka ba ki le ru kata kanom don jing kata mar balai ba maki kita ki bale ru ngan tharai le se mo ki sngo thu yela kata ka rukom le la jong rei menta nga i ba ki buon pra kita ki ba ben ba utai bomlong ubasniu uni ubasniu le se kata ka balang ka basniu kata ka rukom sensyar ka basniu kata ka shnong ka basniu para mangi te mdan ye te ba phin ya kan tho ya kata ka jing ya ben mdan ching yo nong te
don re kono ka ching yo nong ipi ngong ba marble ngaru kumburiu sangam kwa bangan keren bangan penpau haki social media hadu kata-kata mo re ngang semno penpau kerteng re hangni banga ong ba ngadom yu tau buri ba ben ya kono balang ho ngai tu ipi ngam don ngam padon balang bano re ublei banga sikri de ublei uba da don kat sishabat nga na kapor sa kapor kinu nugi kam kiba nga penrit yala de wala ra de mano ru nrei tamba nga bu yu ble khamat na kajing im songa na kata kada ngam chu du jing kermen perlok e kam kiba nga trei e kiba nga ngale ha kajing im ko jonga te tang ita nga suka pasha de phi ba kinno shwase kini kajing ya ben kajing ya kan tho apo ki social media marba na ya ben na ya pe chu e kajong kibe ngong phi nada kiseng balang ro nei le ai kamon na lu jong ki kin seng maru blei udan un besar ki kada phile ikon no ko basni ru tong in penshai in pen bah omde bangin ben bangin tim bangin tela da kata ka jing tim ko balong palat mo te kum kata kan mara ya ka jing bah ka jing im te ya kata ka jing ya ben kata ka jing ya kan tho parti na mar ngi de ubrio kapor jong politik kawan sisian san snem ma ka jing im te hau bas nu thu kwa ban ya kusum lang ha kata ka kete ha kata ka cersi jong kata ka jing lali ha kata ka cersi jong kata ka jing jabo anrei ngi kum kiba ding smu thu ya kata ka jing khu ma kinyo na ya kernyom lang ha kata ka kete ha kata ka cersi jong kata ka san perthai jong kata ka politics kaba mo kaba long lesi kaba la jabo adu kata te klat no ya kata sim ba lesi kidon kibri kepadang keren bakla ya phiru to padang yaki baki de ki padang duna ha ka jumut jing berkan lesi mo te la don ki ba pensha ya phi ba ka ba sngu de ru to sim ki padang kalong ru ka jing kurku na ka banta ya phi ya lesi yau tau ba ai kata ka jumut jing berkan te tang tai perlok masuk ban ai kubli phi sai sien biang kublai shibun kublai sia jarngo te wat num ju ya dom pade ngamo namar ba kane video ngoi phi ka khi namar bale banga pu da u yu hang ne po banga ya kali artan tem ta perlok on sui ngading wan po selsyar tem ta ngala po hang ne hapo yu la rambai kane surok kade banga ya na po surok kendong nang te ten yu la rambai te ngala mi no kane ka surok lenti kendong namar ba kan lat ban blok sya kate surok min road hapo yu la rambai te tang ta kublai shibun ublai un kurku yapi paro iwe padiwe de ka jing e maka jing isnei inya buram mar kaliang te panum sngu e banga te ngam kan nang ne da platform social media tang bangan kamai nri ngas ko aban kren ni kindet mar don ni tai jing so mo ha ka masiem ba ikum buriyo ngi don ni la kat bangila ngin yarap ban pensyai ban pen halem nri ngilek kumno mo mar ngiru ngi de tong buriyo te la sel nga pensyai babon ru yapi la se kan yalam pan ban sya ka jing so tu bakla kata kanum kiwinga te tangkat ni ngaso nai ko pi bangin num ya benchu nang ni skman yano inuru ai un sing la ka jong kamon so ba chuki lau sing balang ni sing shnong sing party sing gono ru te tang ko wekelan ti ba pide ben jiet ya kata kalan ti ka ba le se ya kono ka shnong ka ba pisngo ya jing mento ya kono ko balang ka ba pisngo dan jingkermen ha kata pide ben ne but lana film snow scam yang kata jimut jing berkat jong piru pia nyala ka jong nanti no problem don ba keren kan thoi ya pi tang kata ku blai shibun ku blai sia jarngo